Hashwa ba u Bah Hubert Paliar ryngkat bad kiwei pat ki nongïakhun kti kin mih noh na ka jylla ban leit ïashim bynta ha ka Arm Wrestling Championship kaban long ha Turkey ha ka sngi Hatmajai jong ka taïew, ki la ai khublei ïa ki kynhun bapher bapher bad ruh ïa u Myntri Rangbah ka jylla kiba la ai jingïarap ban ïoh leit ïashim bynta ha ka jingïakop ïakhun kti ha kane ka lympung. U Bah Hubert Paliar, uba na Mawliehbah, Nongstoiñ, West Khasi Hills, wat la um lah ban kren, hynrei namar ka jingdon ïa ka sap ïalehkai, u la shah jied ban mihkhmat ïa ka ri India ha ka Arm Wrestling World Championship kaban long ha Turkey naduh ka 14 haduh ka 18 tarik mynta u bnai. Ka kurim u Bah Hubert, ka Kong Mariam Thangkhiew, haba ïakren bad ki nongpathai khubor ka la ong ba ka jingïoh lad jong u Bah Hubert ban mihkhmat ïa ka ri ka dei lyngba ka jingïarap jong ki riewpaidbah, ki nongïalam shnong, ki nongïalam niam, ki seng bad ki kynhun bapher bapher, kynthup ruh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma. Ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ai jingïarap bad dei lyngba ka jingïarap ka jong ki ba u Bah Hubert u la ïoh ïa ka lad ban leit ïashim bynta ha ka jingïakop ban pyni ïa ka sap ka phong kaba u don ha ka jingïakhun kti. Ka la ïathuh ba ki don 45 ngut ki nongïakhun kti napoh ri India kiban leit ïashim bynta ha kane ka jingïakop bad 11 ngut na pdeng jong ki ki long napoh ka jylla Meghalaya. Te ngi buh kata ka jingkyrpad ba baroh khoit kin buh lang kata ka jingduwai ba in lah ban U Blei hi un ri un sumar ïa i ha kata ka lynti ïaid ka jong i ba jngai bad ba haba i don hapta kata ka met kaba i long kumne ba im ïohsngew ba im lah ban kren. Te ngi buh tang kata hi ka jingkyrpad bad na ka liang ka jong nga ruh nga ai khublei ïa baroh khoit kiba la noh synñiang ruh ïa kata ka dei ka jingïoh synñiang kaba la pynlang ïa ta ki, kiba la pynlang ïa ta ka duriaw ba ma sa ïoh kane ka lad ba in ïoh ban mihkhmat shatei. Te na ka liang hi ka jong nga hi ngam don ei ei ban ai ïa phi hynrei ngan buh ngan kynmaw beit ha ki jingduwai ba U Blei hi un ri un nang theh kita ki jingkyrkhu ki jingkyrdoh ïa phi ba phin bha kata ka kamai kajih ba phin nang lah ruh ban pynïaid shaphrang ïa ta ka kam kaba phi hi phi don naduh mynsiem ban ïarap lem ïa ki para mynsiem ba la don ki bynta kiba kham kyrkieh, kiba kham donkam, kiba donkam ïa kata ka hok ba. Ki nongïalam ka Khasi Students Union North Khasi Hills District ki la leit ban ai da ka song pisa sha ki arngut ki nongïashim bynta ha ka jingïakop arm wrestling kiba na ka district Ri Bhoi kiban mihkhmat na ka ri India sha ka jingïakop kaba la tip kum ka World Arm Wrestling Championship kaba 43 kaban long ha ka ri Turkey. Kine ki arngut ki nongïaleh arm wrestling kiban mihkhmat ïa ka ri India sha kane ka jingïakop kaban long ha Turkey ki kynthup ïa i Kong Margaret Pathaw na Umsning bad u Banshanlang Terang na ka shnong Umlakhar. Ha kane ka jingleit ai mynsiem ïa kine ki arngut kiban mihkhmat ïa ka ri ha kane ka jingïakop, na ka liang ka KSU North Khasi Hills District la lamkhmat da u Bah Lambok Rymbai, u Vice President, ha kaba la ai ruh ïa ka jingkitbok kitrwiang ïa kine ki arngut kiban mihkhmat ïa ka ri India bad ba kin nang lah ban wanrah nam bad burom ïa ka ri bad ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. I Kong Margaret Pathaw kum kawei na ki nongïashim bynta iban sa leit mihkhmat sha kane ka jingïakop, i la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ïa ki nongïalam ka KSU kiba la phai khmat lem na ka bynta ban synñiang ha ka jingleit ïashim bynta sha kane ka jingïakop kaban long shabar ri, kaban long ruh shi bynta ban ai mynsiem bad pynshlur ïa ki hashwa ka jingleit ïashim bynta ha kane ka jingïakop kaban long ha Turkey. District, ïa kine ki arngut ki players kiban mihkhmat ïa ka 43rd World Arm Wrestling Championship ba dei na poh Ri Bhoi. Kum ka seng ha kane ka por ngi kitbok kitrwiang ïa kine ki arngut, i Kong Margaret Pathaw bad i Banshan Terang kiba dei na ka dong ka thaiñ jong ngi. Ha kane ka por ngi jingai sngewbha kitbok kitrwiang ïa ki khnang ba kin leit ban ïalehkai ban wanrah ka nam ka burom ïa ka district bad ïa ka jylla ïa ka por. Ha kane ka por na ka liang ka seng kum ka jingdak jingai kitbok kitrwiang ngi ai sngewbha i Kong Margaret bad Ruh na ka liang ki nongïalehkai ngi ai khublei ïa ka KSU North Khasi Hills District bad ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba la kyrshan ïa ngi ha ka jingïa ba ngin leit shim bynta ha kane ka 43 National or World Championship kaban long ha Turkey. Ngi sngewkmen shibun ïa jingkyrkhu jingkyrdoh jingdon ryngkat ka jong ki lada ki por ba ngi la ïaid ha ka jingpractice ka jong ngi. Te U Blei ruh un nang kyrkhu ïa phi kum ka seng hi baroh kawei jong ka Ri Bhoi. Ïa, ai khublei ruh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi.